Ublay ula ai la ki jong ki benta ki sap ki phong yengi ki ben reu man em hasla ka perthei Henry ga shong pat hangi kumnong inyai pendon kam hok ya ka sap ka bangidon kenang bakin long ki jing kershan kam tam ya ka ying ka sem ka jongi katba ki shal tem ki por ki ya stat thir ki riudon sap ki lastang ban mi bat pau sha ka perthei na ki benta pa per jong ka bri u nyu trap ha ka nyu trick u ya yong arja reu na ka liang ka kanhun jongi ka na ki thiar network Nilayo bansaki ya kawe jaka shongkai pengat ki balashna penwandur tangda kisik ki ding bat ki plang kabadon hakasnong blesha umden riboy district manpoi sakane jaka larangi wan lingba kasrokba no nongpo ni habrong lingba kayo maulong nongpo kabajangai kemba arp nyo point nyo kilometer manpoi shado sayo umden batang lai kilometer nang ne manpoi sakane jaka habang ilasaki ya ki jingshna kum ki ying basa ki jaka shongkai ki sok padoi ki jingking ki balashna bat penwandur tang dakakti na ki ding ki se ki plang ki long sisa ki bala penyabit yangi hadu kata habalayo banya keren bat iba Anthony Malay ibadai itrai jong kanega jaka ile thu bailas dang ya kanega kam menta la kumbasis nam ye bat haden ke jingyo jinghikai kumbalai benai napok kari Indonesia kalapan ketik bat aimen sim susu ya i ban peteng ya kanega kam man kham shai susu alingin yoru banya sngap ya kajing ya kerenjongi mat ine irang ba irang le chỉ là cầm sắm thôi anh đi cái chung kỳ anh đi đi hết đi Ano yung idea behind banda ko niya? Jadi barang duit penting deh. Jual dia, bagian. Oh kita. Kublai pi baro ngi pedang sobha senpat dengan channel kajongi ka nakitiar network. Menta kasngi nakaliang ka kanhun kajongi ngidan hapo jo kana kasnong Malaysia kabadan hakil than umdan hapo riboy district tela pelongru ya kakanhun kajongi ka nakitiar banginwan syagane ka jaka kalong banwan sakihi dalade bad hadin bangilayo banwan syagane ka jaka ngilap sisa ya kijing internet kibaune uri rongba ulashna ula penwandur daki kti kijong u lengba kiding kisik na kajing ai subha jongka mei mariang te bangin ya syai bangin ya tip susu kumno bat menno ulashna ya kaneka resort bat kumno upoi perkhat ba ulashna ya kaneka resort kabala kring sisa ya ki nongwan kai subha ki ba long na kaneka dong kathan ki ba deiru na sabar jong kaneka jala ka jongi wan kai subha ban wan sakhi te bangin ya syai bangin ya tip khambanya syapang kane kakam ka ulashna bat menno la sedang kumno aplong ibon unpoi perkhat ba ulashna ya kaneka ka resort te aling ini ban ya keren ban orang ba jong kaneka snong Malaysia kabadan hande ka thaing umdan hapo riboy district ta kerting juga di Mbak Anthony Malay ngachong saham dan kasih te kumno la penlong yepi bapin shna ya kaneka jaka moi kaneka jaka ka jong pi man penwandur jaka songkai pengat ka ba internet lingba kini kiding gise kumno la pelong bat menno pilas dang ya kaneka kam jong pi menta ladap kumba cisnem ye ngala china kum kani tengah snyo ban ong ya pi ba kamnong anong ba ngasnyo internet ben ndu menchwa nang du nang rit nga percang ban china kani yung plang yung sit te nga kwa he ban china kumno ban penwandur tengah da
lại này cũng gini yang kuat wan bakot ya gibriu kan kuat wan pej ya kan yang bacinai dah gisik kumba ngi i kan ka ying ka pishna ka compare le semola ki bon ba le se hapo ka rika si jang jang ki ba shna penwandor ya kini ki jaka songkai pengaling ba kini ki ding ki se mat kum ta ter handai ha bagi lawan sakina ka yang hunjungi kum menta ka si ngi i ba hangne ka compare ka kam pelaru le se keniat bar ka kam itanat ru mau pen shobi ki nang wan kai sobha sha kan ka jaka ka jong pi te nang no pi yo boj ban phin le kum ne ne kadai nang jing nang hin ala de la ne phila don kino kinja ai jing hikai ki ba phi la yo phila ni thu angi ta kata kadai marang nadu mensiwa ngadang rit ngakan mau hi ba long kum makan mau ya imi ipa o ya ipa wala ya china yang kong ga ying trem te henry ha kata ka por bangal menta la he la san la wan la galok lai poi ne po den kasi te cuba menta ngalayo ka training Niat training na po jong ka bambo selong katu ngalai training tu dengan sayo balai training siapa Bali Indonesia Bali siapa Indonesia Bali Indonesia dengan lai training setai kumbalai bini terlai bini ngalai training tai ngalai bancine desain nak kum gini yang sik kena ke krom nondur ngalalahi nong ka ega bang temu dengan ndai patangan yolat nai ni ngan chu sengkam lajong ko kwa ban senya kam lajong piong ba phila leima nalor ka ba phila don ka jingnang ka jing tebet ban snai kini ki ding ki sik namar phila melen nadu por ba phidang khna te ka ipat ka training lane ha ka to ka por piong li training sipo Indonesia ko ba lai banai ki jing hikai ki ba phio napo kategori na kategori par mili training te ngiyo man training kum gini desain ban le desain hang diga ying sik long komno ban ngin le treatment no sik ban penek pen melaj babam ke kruny komno ban ngin tap uni plang long tang tai te hadin ba phi pandap ya ka training napo kategori Indonesia ba pilawan pai chapo kana ka ri ka jala ka jangi ba hapo kana ka snong ka jong phi te phi le komno hadin ma pilawan ang te phi dang phi wan ban sna no don ya kana ka resort ya kana jing sna ka pila sna mentala ne phi perkhat chwan ne ha kana korkom kadai kata lada nga perbanang wan nang te ngada perkhat ni chwa long wan nang wan training nang te klem yo ban tre ki we kam tong chu ap lungom tu tong te ong la panjimu ni nang sar ro i bijale sa yang stay sar i bendam tengah ong te ngasar ngale kamta oh biang be ti ong kamta tengah chna be lajong ni ngapun ni la pla lajong ngale la pla jong kalau ro san ai sim yang nagi lok chnong ai lok chnong lok thau ro ai sim yang ban chna oh itu nat kamta ta ai sim ha yang aku por ka basna don nong yarap ne pisna marwe ya kan ga yeng kini ki jing sna jong pi ha kan yeng ha por bangachna don yarap ngale lajong he pisna marwe ya kini baro ini sina marwe baro kan yang sina marwe katno ski kana banai ka simpor ba pin complete ya kan baro khoj ma tang kini yeng ki pala adap sina ngasna ndrim nai lese da pi estimate bolong bola imat katno yesu kan poi te estimate da kem bhara mar ki sig de si lajong no klem tit klem eram tu no ngaju pam jagi si lajong tu he tengam kleng ngam ka poi khere ban le do tam ka estimate kan no imat le poi kum tu kum ba la khen ba pam ta la yai ban ki sig de imat la poi ka lailak te imat la poi kini baru pihak pelut shona pula na pelut na pula te menno hadin ma pila adapsna menno pat pi puli lane pi sedang ya kan ka kam bojong pi ma kat nga pli be tu kat sau tarik yu jun usnem hajar arpo san sedang beladap te hadin ka jing pli ba jong pi ya kan ka jaka ka ba pila shna ma pi te kumno ki breu ki tep mo syapang jong pi syapang
kijingdon jong kane kajaka ke ba internet kajaka shongkai pangat kumno ki beru kitep bat kita kinang wan kai sngobha le sama kidei ki ba nakino kino ki jaka ta kadai kata ro pi ya kli te kwa he ban thu ita ki bun hi tu ki media ki ba wan mo na ki we pat ki kelas la ka kum ya perkat ki ya itu itau nang itu ki wan kli nga ngitip na kata te ki wan tang kata te ga ba mut ba ki beru ki tip ba ya pi shapang ka jingdon jong kane kajaka ki dei ba lengba ki social media social media te nadu ka tu ka por ka ba pli ba hadu meta nakino kino ki jaka ki ba ki beru ki la wan kai sumbha jong ki wan kai sampah ni ki bun ki wan kai ki wan nadu na po nasor ki bun hi ban wan na samro ki bun hi ban wan long ki wan be tu patlang le ngas ngeu bong ba te nano ki yo jing tip ki wan be kam ne ngak lem poi perkan ki wan hi puk ki bro ngaro ngasum kendit ba ngachina kan ni ka ying mo dong kum kan ni ka ying junga ka baju sna kam ni na gi si ro ki internet bon pe na we ende da ka meghalaya ki bun ni na asam ro ki bun ni na we ro ki bun ni ki bon wan te haba ki breu ki wan kai hakane ka jaka ka jongpi ma ne ka jaka ba phila sna pangkom ne te pi le komno ya ki dikinang wan kai suba ki don gi jaka sa la ne bat ka bam hakano kot kompi penbiang ya ki dikinang wan kai suba kata ba de te ke ha gitu ke chong ke ni orang ki la te ki wan bar cibut no kom wan na we ki order ka bam ki la yo tu nomor pun jenga ngela ayang shua te la yo nomor pun ki pun shua tingi mra bam reng mra ere ngin ban biang ma phi te ke chong ke order jeng ki la da ki kwa ban bam uno ban bam kano gor kom sien te kata ke chong yo ki jeng bam pat ki jeng bam ayo jimbam tenrai la ni jimbam long da cái quả cái ông kia bà chú bộ nó quan cái bông quả băm gì cờ cầm băm tenrai thì ông cả ai chết cái cầm băm tenrai chết tầng đông thì chết là cái khiêu berit tu khiêu kundu khiêu em tu gum ông ấy sini để cắt ba cái order mà cái jakasa rồi cái don nói te pi le kum no ha ka bide bat ka lach ka e gum ne ni pi pen kam da solar namun cua tengah padio solar mo padio ni ka skim ka bon poi temen tangan la ya solar tengah la kam biang he ka jakasa ka solar la don te ka kano ka jing sai yang ni ka jing singan yang ni ka area jengar don ni la biang he te pi nalor kan ne ka ba phila da psna lupa menta hato pi dang don jing thumo susu ba pin penhe penyare kana kam jong pi ba pin dang sna sa kiwe ki ying le sema kumba long menta pi ong badan jakasa tang sau tuli ne kat non ne pi kwa ban hatu pidan ka jing thumu pin yar sho la ne ban sna sho sa kiwe long ka jing thumu junga long ka mot ba menta ka don ka jing thumu junga ta bang ngam yolat na we mo te nga kwa he ban yo menta nang pun bagi idea ngwan sina kiying kum kiying bang litring stay pat don rani tang menta nang sau tuli tengah dia ada deba yolan ngadang mud bencina kan dia building ro lagi si ha ngadang cantang we building tang kan ne ke we kan ni ke bala cina ne tang menang kwa bencina cucu nak he ki belong hol gum tu ka kwa bencina kum kita ke building ki he ban ne kum nor kum ne du sing na cina lang tai ngai nang tai ngala tre yang tai te ngakwa bencina kum kita te haba pidan kum kita ki jigthamo kita nam kilat kilenti ki ba phila persang le se khamtam na ka sarkar bahkan kersan lang ye phi ya kan ka kam jong phi na liang sar no na dehi kata na liang sarkaru ngapat don ra ki bro ta ha ngan kwa he ban ya kersan lem na ni na tu dan titu ngkwa he ban yo kata ji nyarap ha te hangale bru ba duna umpat tip re ke nong yo to tak training pad don ke bro ngaku ai men yo kata jing ya kersan lem na giwe ki department dong ta he Shushu optang iba Anthony Malay iba layeng halaki jong ki kijat lingba kini kisap kiba uladon ban kersan yala ka yeng kasem reka kurim jung uru ikong pidalis tado kadai kalong kami ke kersan yala ka yeng kasem da ka penenkam
ya kasap shna jing shna tangda kisik lingba kitri. Habangi layo banlik jingo ya ke kamera kabadan haying sa jong i ha dan kasi ngilalap shibun jai kijing shna kibalap penuandur da kikti kibani jong i kum kijing deng skor ki keping ki pedungrit kijing pen internet ya ki kamera haying bat kiwe pat kijing shna ba kiba bunjai bunurkom kiba internet ba to aling inyo panya sngap kandiat kijing yakren sabat ikong pidalis tado te hagane ka por pat hadin bangilayo banda wan kai wan page ya tiga jaka jong i ba Anthony Malay te ka ba song tanat susu kolong ba i ba Anthony Malay idan ru ya ilok iba ini ilok jong iru i tre ya ka kam lajong bat idon ya ka sap ka ba kerpang ba ka ba hadin ka jing ya keren bat ni ila batai hangi ila yetu japang ilok iba ini ilok jong i de iba support ba ya i hakikam gijang jong i bat ini ilok ru om tang ba i support handai idan ru ya kasap ka bakar pang ba ka mapila ban i shadin junga idan ni kini kijing tan kini kijing deng kini ki kijinat hagane ka kamera ka ba haing sa ka jong i yon shibun ye kini ki tiar ka ba ki shnahi te bangin ya tip khamshai bangin ya tip khampanya ngin yo ban ya keren khandiat ban ni ilok jong i ba Anthony Malay ikong pidalis tado te kublai shibun kong ya kapor ka ba kodor ka jong pi ma layo ban plate por bat ngi ha kan ka por sowa ban isu khniat syapang jong pi kan por pan itu suamo ka teng jonga fidelis tado bat nga tre ro ya kini ki kamhan dikerakum kini ki jing sna ki banga sna ngala tre kum gane ga kam mentala ship house na me ship house nam te kumno la perlong ya pi ba pin sna ya kini ki jingdeng ya kini ki tiar gitar kini ki jenik jat angne ma kumno la perlong bat nadu piang la suppose nam pila nang ya kan ka kam than jing than te nang no pio jing hikai bat kumno pio jingmut pat ma pensna ya kini ki tiar gitar nan kong ngasna hikum ki sintiu ki jingdeng kine tang ba hadin pat ndala la shna la kila ngalele exhibition pat ngalayo ikin ga idea na tuna po jaka bangale exhibition ya ngalayo pat kiwe ki idea dengala dang shna ban nga register tam bangale register sa po DCIC ya ngala sedang ban itu gini gi beru naga sorkar bat ngala itu bat kiwe rugi department ki office kila awan jungo ngala yasno ken bang bat ngala simentaro ki exhibition ba per jongane ka ri India kum sha shabar India hapo India kum ki bangala exhibition hang ne hapo ri India jungi kum Delhi Hyderabad Haryana bat ha Gujarat bat ha Tamil Nadu nalor kasap ga pila nang lupa ban than ban snai kine pila lej ru sagi training ka ba sarkar kai ngalalej ki training kumba artli ngalalej hai pili training ngalalej sapo meran sa artisi ban kawe ngalalej sa Delhi ka training kum di design ngalej sa Aryana pat nga wanang ta ngalej training ro ni senong ro kinwan ai training namta gini ban pension haba than haba shna yakine ki jingshna pishna shimet lane pidan ki bayarap ya pi yakine national simet he kita bangi don rugi grup ki bangi sana tang batang gini ki ibangan sana hi tenga sana simet kum gini tenga ngi sana da grup ngidon ka grup pat kum gini ki grup ayu pidan ka grup der ka grup bangi abun ngi sana kumtusan ngut kamde ka SSG ada ka grup ka pi form kita kia trilang bat pi bet man kapal oi lada don kum une ordar ring ya trilang tela dam don kum une ordar ring ya trilang re kalalong em ka jing kersan ya pi mo ling ba kini ki tiar gitar ki jenat ya ka jing kesem jong pi kadon ka jing kersan namar bamta la si pheusenem dengam le tre se met bat singi nga tre kum gine ki kam bat nga da kini ba nga psakun sa gino ki jing dun kam haying ban sa school ban pha gino ki jing dun kam nga da kine be nga layo penan kam ken sai pi pne yo ya kini ki tiar kine nga pen ya yo long don ki ba ordar bat nga le simentai exhibition te
kumno kalong pat ka yo ka hat let's say da pilih sebentar ke exhibition la ne ba pilih di kumno kalong ka yo kumno ki breu ki respond ya kini kitiar kita ri jongpi hato ki kran kumno shpang ka kam jongpi la da ni lek di kum bangi lek di ha Delhi ha bar de kilong kisnya tenat ha kum gini gitiar cungi kam tam bade gitiar dar bada oksik babung pan kam da oksik namar kini baro pisna don da kising ho da kisik sudah da kisik bat ki singso gibala penterkong de gising tenat ke namar musik romdon namar kini gi jaiso ro kimdon ke gising tenat ha ban thit kum kini gi bangi snahi Tito batai hagi kandiat ma pila bantai yang ina du une bapisna kini baro ma ta batai hagi kanang bakini ki pajba ki bape juga ka channel ka jongi ro makin yo jiksai kin sultanan ya kumune ngasana suwak ne mo ngapan ai suwak ne une usik te une usik ru ba ngaladep wirong ladep msyat bomlong isu une usik long unam bam kenyang bam re long ladep syat yakine ro kiba hinda kine da kisik kisingso kini kita ki singso ini kine ro ibla penterkong sudah ini une da itu sentuk se tekniat kimlong isu kine kipapia tanya kine kiko ban bu sentiu ban bu sanat kene pat tega kane pat ka kumtu ka baju I give kum kine kum kine ba kini kidon ke jentap kamne te subu jengbu angne kum ki kre ino bakwa ban I give te subu kamne so ai kamne to batai yang ini jingdeng pat kini jingdeng iba itnat ba te pisna dau ni jingdeng une ngasna tang madau utri bat une urpen banga ahine de urpen kini ki basau une usau de bade uso ya no so pi airong kan airong original kan dapat ga ane pat ka jingbo sanat bujit to batai bang ikne ki kum kine ro giba jingwa sabi kine ki basana da kisik he kine ba ada singso singso original uneru de ba ke bairong ro original baru original sudah but kine ro ki herpen kine ro so original he uneru de herban tu herban kini ro pisna beda kisai hapo jong ne hapo dong ne ngi ai daunar janar ho dau sing mlong re ngi ai daunar une ba pi yu une 3 une de biang doso une pat ni kelan da european ngai dan kini ki bisli kini pat kum na pi snahi kini ro pisna la jong ma pi ne kan kisna la jong nang ta kini baro de kini baro te kumuner klip klip ne te kador pat kumno kini kador pat ni kum tu ki ba sim bandi ni ID wholesale he tengdor nong da ki kwa ban da lagi kwa bandi kan ai wholesale kum tu nalor kini pisnar kini ki ying kini ki siang rumah kan ka shar jiarsha kini ki itu siang siang jhur ya kini ki sampai kini ki singso pio na ini singso ni yo na klau hi bun ke bangi le wat na klau bat kum kini ki dingso ayo kini ki basau pat kini de ki bangi shutit hi une de une ba shutit kini ki ba pio na klau kini ki jaiso ayo ki bangi yo na klau do kum ki kini
kum gine gi basna sentu dan bangi anak klaus sedang Vitanat rồi ini. Vitanat baik. Jing deng. Ini klip. Te hadin bapila pen I yang I kum tu itu kitiar gitar ki jong pi. Te pidan jingmun amba pindang pen bahasa susu ya kan kam jong pi kat ba. Mah kat badang mi ki sing ba pindang pen he susu ya kan kam, pindang pen yar susu ya kan kam. Kat manang mi gisngi ngarung don jengmut keng ban kumno ban pen he ya kan ga kam ga jong ngam ban le pada giwe ki design bangan shana susu ban pen mi susu ki design kumno bagi beriu ki customer kin kring ken ndai tang giwe mu design kat bangi dang shana ki dang mi ki design yer ni sutenat ikeng ban shana kum gine ya kini gitiar pi bu tang hane la ne pi don ki dukan le se kum sha nongpo la ne sai don hi ki dukan gi bangi le bu te to kum tu pila UI bangila yo ban ya keren ban I kong ma syapang kini ki jing snai kini ki tiar gitar kini ki jing deng kini ki kriya ki baret nang ta kini ki harban kini ki ying bat sipun bah ki ba itnat te aswa bangini on kod kini jing keren jonga bat jong pi kong pidan I ban keren lane ban keren sha ki pai ba ki ba pe jaga ne program ko jungi ki ba meta kai ki ba pidan jing mot mar kai ki jing kentu ko jong pi ya ki we pat ki ba pe jaga ne program jungi ki ba meta ya kan kwa ban karpat ya ki ba ha kan program bakin ai kersan lem yang amo nang ne sakhamat nga khnang bangaro ban ka kam ga jam jonga kan ya be sakhamat ban kan long kata ka ba kiu sakhamat ban komno ngan la susu ban pen he ya kan ka kam ga jonga te kum tu kum ba phila yo I ngila yo ban ya keren ban I kong fidalis tado ibade I kurim jong I ba Anthony Malay ibade utrai ubashna ba panwandur ya kate resort akate jaka ngi I sisa ya ka jing tebet ya ka jing ni ki kti jong I manshna ban panwandur ya kini kitiar gitar kini ki jinat ki padon ha ka ni ka kamera ban lingba ka ni ka kamera ini I kong imsham la pankot tang ne henry ila poi shakaleng ki banta jong kari India shake exhibition ki ba pair te kumta shwa ba ngiru nak jong ngin pankot ya ka ni ka program jong ki ba menta ngiso ban kentu ya pi ki paiba nong song snong ya ki paiba jong ka jelahi borok ka wei ban ai jing krishan mo ya ki nong seng kam la jong kumbalong ini kong bat iba ki badai ki syukurim ki badan la ka jong ka banta talan ka jong ki kasap ka jong ki ka ba kishna ki penwando tang lingba ki ni ki se te ngi pan ya jing krishan ka jong pi ba pin sobha ba pin yarap ya ini kong ngi kerpat ya pi bala da pidon kam le se kum kini ki tiar gitar ki jing deng jong ki kan thei ki kping lang ta ki kini ki tiar ki ban bu pen itnat hayeng in sabu yo nomor phone jong ini kong hapo ka description bala da pidon kam so bah ban phone ini kong ban ngi khmel ti ling ba ka jeng ai ga jingkersan ka jong pi ya ka ne ka channel ka jongi kan long ru ka jingkersan na ka banta ini kong ban ne iba ki ba sa ha kini ki thain ki dong jong ka snong umden hapo ri boy district te kong kubleshi bon ya ka por ba kodor ka jong pi te pidon I ba nyo ban wai pelan pen kod ya ka program ka jong nak liang jongar nga ai kuble pisu bun mo ba kuble sibun ba pelawan ha kan ga ying jongni ba pir pila pen spriang ya gine ki kam gi ba bangang atre ban ai ru ba kan ga channel jong pi ka long ka badang ya sakhamat to yarap kliang ru ya ba ru ba kan ga channel jong I ka long ka ba ki sa phrang tang gine kin tin nga ai kuble sibun mo ba